Kahnyo trap Ashik National Movement Ribhoi District Unit hapo kejingilam uba Pateng Mersing rengkar bat kamahoti Constituency Political Committee kila pelong sa sisien pat ya kejingli sam yukhau syakishnong kathany umlaper kate kejing sam yu yukhau la IT syakirang bashnong kate kathany bakin jid hi yikitu gilong ying gi bakerdu bat gi bashem jing bat gi baladu ya kakamai kakaji jongki ki bakentup nadu gi batre belas ngi bat gi wede Kibala kata shikat day hadien bala penjari daga kangdam haborok away ke district nakadaw kaklam covid kat kendai. Seng HMM Ribhoi District harkat ke dia trilang bat ka MCPC. Ada kamit hoj wal aladai kapor ka ba lamit ni apoy hay ka snu maper. Kanrei da kamit sim ka ba keluj bat ka ba sukhya nakaleng ka jongi ngilapun poy yung ni ukhau sagini gisnong nadu ka korhadam terter sedu Moksiu, nakaleng juga seng bat ka MCPC. Gidap ka bensim ka basokya kum ka kapor badon ka lockdown. Namarinyo iba sibun kilonging ki mat ya ka jinge ditudu. Kapren ka klimat badon ka lockdown dai na kadaw. Nakaleng ka jongi. Nila kener ya ka tiga deang ka tiga mon. Kat bangila la kabor. Ni ai sapi di pajba kiba don kam sisha. Banyo yo tau kawah kum kane ka por badon kane ka lockdown kane ka state ka jongi bat nakamensim ka baso khya ngilami sakmat baniano sinyanglang haka jinge trelang rengkat ka SNM bat ka MCPC ngilayano yo ne khaw sa ti pai ba long song snong bat ida kerpat ba wat la kalong ga jing ai ga barit andrai ngingek ba pin priang da ka jing kemen ka mensim oi yimla ban priang lut ya baro kinong song snong andrai ngingek ba kana ka jing ai ga jongi wala kalong ka ba kendiat endai ngangai ba pin priang na ka jing hun